Paralog, kamdei ka kam kabasuk yang iki beriu, bansurki klem ka jingkemen. Bat nganya tu ya pi syapang uwe u aktor. Bat ladangin pe shisha ki film jong u. Klem apatin, pinamla klem darki, namar ka jing syutia jong u. Ngangait barok na ngabat na pi, ngijupet ki film jong u Charlie Chaplin. Laro ban ong, ba uwe u ba pet ka film jong u. Umla klem darumunya la de. Bat lese ka film jong new aktor laro ban ong bakalong ka dawai ba ban penja ki jing kuslai ha ka por bangi pek ka dongin nya pek hadu bakut syapang new Charlie Chaplin u aktor ba pau nam bat ulong u ba komedi la khai u Charlie Chaplin ha London England ha ka khatnre tarik bna April ha usnem sia jar praspa prapukhandai ukpa jong u kerteng u Charles Spencer Chaplin u deiru u nong ruai bat ka kmi jong u Charlie ka kerteng ka Hannah Chaplin ka deiru ka actress bat ka nong ruai ka Juliet Yashimenta ha ki rensan patba u Charlie Chaplin u dei bawan na ka longyeng ka baduk ha ka por bu Charlie Chaplin udang san snem ka kmi jong u ka Hannah Chaplin kadang ajing ruai ha rensan patba katba ki patba ki dang sengap ka jing ruai jong ka kensan urendang jong ka Hannah ula set kensan sebak klem misur ai syu ban ruai ki patba ki la hella bat kawang na ki slipar ha rensan bayang ka kmi jong u Charlie Chaplin u Charlie Chaplin ha ka arta ka badang san snem ula ong ka kmi ba un ruai no ma u ha ka jaka jong ka kami kala ong ya u ba pimpat nang khun ban ruai Henry unong penya jong ka ne ka rensan ula sya u Charlie Chaplin ba unyang ha rensan ha ka jaka jong ka kami bat ula ruai barok ki priu ki badon ha ka ne ka lempung kila sio tenat bahaya ka rukom ruai jong u bat kila ai ka jing thap kti namar ulong u banang ban ruai komik ki briu kila ya Brad Pisa ha rensan barwai u Charlie Chaplin watla udang khanna Henry ulong uba komik u Charlie Chaplin ula sangye chipang bat ula ong ki pajba ba un khar suai ki Pisa ngan sarwai biang ki pajba barro ki badan hangta klar khi ya u namar ulong uba syutia wata pedang ka jinglong khanna Henry ka jingrai jong u ki briu ki sio ternat ba ulong uba shlur bat uba komik kalong ka pasnyo phalla ba ukhna ubadang sansnem ka arta Henry unang ban ruai klem jing le ran hakmat ki pajba namar udon ka sap ka ba kerpang ka ba ublei ula aya u Charlie Chaplin ulasdang ka mai Pisa na du ka arta ka ba udang sansnem u Charlie Chaplin namar ba uwan na ka longyeng ka ba dog bat khuslai kumta haki film ki ba uyashim mentaru u agdog bat khuslai haki silent film jong u watla kim yo sngew ka surkran jong u yo sngew tang ka music Henry ki longpat ki ba syutia ki nong pe ki film jong u kimla khama remmu nyila de ha ka por ba ki pe jaka ka ba sngew si ka long ba ha ki kindet snem ka kemi ba ukpa jo Charlie Chaplin kle shong klat no ka jing shong klat no ukpa ba ka kemi kala pelong yu Charlie bat upara jong u ki hab ban shong le sa no ha jakari kun swet tang ban yo ya la ka bam namar ka kemi jong u Charlie ha pedeng gi jing kuslai kala yo ya ka jing pang king kli bat la lek buno ya ka sa mental hospital ban ai jing sumar hadin kata ka ying bishar kala ajing tho ba u Charlie bat upara jong u ki ha ban shong ban sano bat ukpa jong u Charlie ula ya thono daga waipat ka briu ka mena jong u kale ben bhai u Charlie ba di upara ukpa jong u Charlie Chaplin umla ban pej bhai ki khun namar ka jing dikiat jong u namar ba ka kemi jong u Charlie Chaplin kala let pha sumar ha mental hospital kala yo jing ko jing kia bat kalawan phaino sa ying u Charlie bat upara jong u le yo biang sa sisien nya ka jing kemen namar ka kemi kala klan nya ka jing pang king kli u Charlie Chaplin u let school Henry dan interest ban pulakot u kwa ban long kum u aktor nakadaw ba ukpa sa langshu bat ki u Charlie u ha ban wat ki lat klenti khnang ban yo Pisa ban pendap ha ying ha sem u Charlie ulasdang ban penpau pertaya kisap ki ba udon ha ki ba bun ki rensan pajba ban ak drama kum unong le syutia u Charlie Chaplin u kwa ha ban long aktor watla le school jengai namar ka jingtrang jong u ban long aktor Henry kamsim la khanglat ya u namar udon ka sap ka ba ublei ula ai kerpang ya u ula yo long shisha utau aktor uba komedi bat uba pau bha kasap ka ba kerpang ju Charlie Chaplin ban penrekhi ya uwei pa uwei unong pe ki drama ba syutia jong u kadon ka wei ka jingshat ka ba u Charlie Chaplin ula peni ya ka wei ka rensan ka rukum shat jong new aktor ka long ka ba itnat bat komik shisha hakan ni ka rensan la ya don lang bat uwei u director
Uni director ula itu ba Charlie Chaplin ulong upri ubadan kasap kapong kaba ublay ula ay kerpangnya Charlie Chaplin ula kendu ningkong bat uni director Hamilton. Charlie Chaplin ula sedangnya trelang bat uni director kawai ka show kabalapan ipat ba. Uni aktor umnang ban pulay ki jingto persyang da kaba super to landat ban kenmau ki kentin bat hagani ka show Charlie Chaplin ula kamay pisah bah. Charlie Chaplin na marba uwan nakalong ying longsam kamadog. Wat haki film kiba uya shimbentaro uju akdog bat leret. Tangba kilong kiba ketek haka jingmo jeng perkat ban samerki ha uway pa uway unong pej. Charlie Chaplin watla ula kren yakini ki kentin banga kamso tenat bannya cha uslap kenang ba ki beriu kinum yo iya ki umat ki banga jau. Henry haman la ki film kiba Charlie Chaplin uya shimbenta omla ban supej klem daremoy. Namar ki long kiba penkeman haka por bangi pej watla ha pedang ki jing huslai. Charlie Chaplin ula ya tok songkurim bat ka ona onil. Haus dam sia jar kendai spasan poar. Charlie Chaplin usngosi baha. Namar ka film kabala aiger teng limelight kabala deb release. Henry hari Amerika. Kim Sha ban pen ipat ba. Kila banno ya kan ka film. Charlie bat ka lok jong kila Mino na Amerika. Ki wan sano ha London. Henry hang neru. Kim sim layo ya ka Jakarta ka babiang. Kumta Charlie bat ka lok kila sano ha Switzerland. Hakapuar ba Charlie Chaplin udon ha Switzerland ulai kendu bat Prime Minister Jawaharlal Nehru bat ka Kun Jong ka Indira. Charlie Chaplin ulai kenduru bat Prime Minister jong kari England Winston Churchill. Charlie Chaplin ula ong ya Winston Churchill ba kwa banyak kenduru bat Mahatma Gandhi. Hakajing wan yuk kejat jong ha London. Charlie Chaplin ulai kendu bat Gandhi. Charlie Chaplin ulaya turu ba ujus ngotenat ya ki jingika jong Mahatma Gandhi. Charlie Chaplin udai aktor komedi barok ki tip ya Charlie ulaya award ru ha usnam sia jar kendai spa saupo haka film ka bakerteng The Great Dictator. Ha usnam sia jar kendai spa san puar. Charlie Chaplin ulaya award biang sahaka wai ka film ka bakerteng ka limelight. Ki film ne ki drama ki ba Charlie Chaplin uya shimenta ki long ki ba syutia hadu kata-kata. Ki kelong kenaro ki sotenat ban pej ki film jong kat hadu menta. Haka por ba Charlie uya kendu ba Albert Einstein. Albert ula ong Charlie ngadei fan jong pi bat ngalingwa kumnu ki priu kirki haba ki pej ki film jong pi kumnu ki sngutu haba ki film ki ba pia shimenta ki long silent film jukran watang shikentin ro tang ba ki long ki ba syutia. Charlie ula ong hoot ka dei ka jing shisha ka ba pi ong tang ba ngam tip hakano ka rukom ki sngutu. Michael Jackson klur rong ruai ba pau jong ka pertai barok ka wei kumju Charlie Chaplin ro dei uwei klur ak film ba pau haki film komedi jong Henry Michael Jackson ula ong bangaru ngakwa long kum Charlie Chaplin ba ajing keman ki briu bat ki film jong ki ajing mentoy kamtam haka por khuslai ka long ka dawai ba ban penja ki jing khuslai haka por bangi pej ka jing em jong Charlie Chaplin ka yat bej Henry ka long ka bas ngausi bahadin ka jing iap Jong Charlie Chaplin ula klatno na ka pertai haka arpsan trik Desember ha usnem sia jar kandai spa nya punyau ka deru ka sni Christmas bat kata hadin lai benai ki riwaman kila lek Klong tu ya ka met yap Jong Charlie Chaplin ha ulum jing tap bat kila dawa pisai ki bahaying Jong Henry ka jing tmu bas niu jong kine ki nong lek bomman kam sim na urlong bat kila syakem no. Kani kadai ka story sapang Jong Charlie Chaplin klur ak film ba komedi jong ka pertai. Para lok lada pi kwa page ka video jong Mahatma Gandhi sa klik hang ne. Lada pi sultanat sa like share bat subscribe ya ka channel.